Ïa ïa U Blei ïa ka bor na bynta kane ka sngi. Ba U Blei u la wanrah ïa phi ba wan kane ka miet ban mad kiei kiei ba thymmai nangne shakhmat. Kam dei kiei kiba rim. Hynrei ngi ïohi i jingkhraw ka jong U Blei. Wat hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh, kynmaw ïa ki jingkular U Blei ki long ka oid bad amen. Bad kitai ki jingkular U Blei ha kane ka sngi kham khraw mynta. Namar ba U Blei u la jop ïa ka jingtep, u la mihpat na ka sngi kaba lai. Amen. Bad dei na dei ka daw ngi sngew shlur. Ngi sngew shlur ban ïeng, ban ïathuh, ban ïalap ïa ka khubor jong ka jingshisha. Ba ha kane ka miet ïa ïa U Trai ka khubor kaba U Blei u la ai lypa naduh 17 tarik August 2023. Te mynta u bnai May ka dei ka wan kaba thymmai. Ka wan kaba thymmai. Ngan kren ha ka jingïalam U Trai, ha ka jingisynei ka jong U Trai, da ka jingaiei ka jong U Trai. Ha ka kitab jong u Sekharia, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 6 ka ong, ym da u paia pom lane da ka buit ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai ki paid. Te ngin kren da ka jingaiei ka jong u Mynsiem jong U Blei, ka ong kumne. Na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 37 haduh kaba 38, ar tylli ki dkhot. Ym don ruh uba buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lashne barim. Ne kata ka waiñ thymmai ka pynkdang, ka pynpdang ïa kita ki lashne. Ka hi ruh kan jaw noh, ba kita ki lashne kin jot noh. Hynrei ïa ka waiñ thymmai, hynrei ïa ka waiñ thymmai dei ban buh ha ki lashne thymmai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet. Para bangeit jong nga ha U Trai. Haba nga pule ïa kane ka dkhot na kane ka Gospel katkum u Lukas, kaba U Jisu u kren hangne ka long, nga sngewthuh ba U Blei u kren ha kane ka por, u pyni ka nuksa. Ka nuksa, ka lashne kaba rim bad ka lashne kaba thymmai. Ym lah ban buh lang ïa ka waiñ kaba rim, ka waiñ thymmai ïa ka lashne kaba rim. Ym lah ban buh kumta. Hynrei ai ïa U Blei ka Baibl ka ong hangne, hynrei ïa ka waiñ thymmai dei ban buh ha lashne thymmai. Te ngam da nang ban batai shaphang kata ka lashne, hynrei ngan kren tang kane kawei. Katkum jingai bor U Blei ïa ngan kren. Nga sngew ïa U Blei ba kata ka long ba ai ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka miet, ko para bangeit. Kaei kata ka lashne kaba rim, ka lashne kaba thymmai. Ngam lah ban batai shaphang lashne, ngam da tip ha. Hynrei ngan kren da kata ka jingaiei ka jong U Blei, ka lashne kaba rim, ka lashne kaba thymmai. Amen. Amen. Ngi ai ïa U Blei ïa kane ka por. Ngi baroh hangne ngi dei ki briew kiba tlot. Ngi long ki briew ki bym sngewthuh ha ki snem kiba la leit noh. Ngi leit jingïaseng namar ngi long Khristan. Ngim banse haba leit jingïaseng. Ngim sngewthuh ïa ka jingshakri Blei. Shu leit, shu leit mane, leit duwai, leit duwai, ka dei kata. Hynrei nga ai nguh ïa U Blei. Naduh ba phi la mad ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Naduh phi la mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ba phi sngewthuh ïa kata. Dei. Lada ong na u private. Nga ainguh ïa U Blei, u briew ka briew la ïa mad ïa ka jingim kaba thymmai. Ka jingshakri jong phi ruh ka long kaba thymmai. Ha ka jaka kaba phi synthiah, U Blei u kren ïa phi ban duwai. Ai nuksa. Ha ka jaka kaba phi jaituh ban pule Baibl, hynrei uta u Mynsiem uba la kren ïa phi mynshuwa, uba la ktah ïa phi ha kaba sngi, ïa ban pule ïa ka ktien jong U Blei, lane phin duwai. Nga ainguh ïa U Blei, kane ka kyntien kaba kren hangne ka miet, ka la wad snieh kaba rim, la wad snieh kaba thymmai. I Bah William, ai nuksa, une u para, shu ïathuh bha ïa nga ïa ka jinglong jong ngi ha ka por ba nga im ha ka pyrthei. Namar ha kane ka por nga im ka snieh kaba rim. U dih ka jingbam thep kiei kiei kiba sniew hapoh kaba snieh ka jong u. Te ynda ngi la kylla kaba mut ba ne, ngi la bret noh ïa kane ka jinglong kaba rim. Dei ne, ynda ngi la bret noh ïa ka jinglong ba rim, hato phi sngewtynnat ne ban buh ïa ka jinglong kaba rim ha ka lewar snieh ba thymmai? Em, ka bym lah long ïa ka. Te namar dei ka daw, u briew ka briew ka la kylla kaba mut, ka ban bret noh ïa ka jinglong kaba rim. Haba ngi sei ïa ka Sintex, Sintex um kan, kaba jaboh, ka rung ka khnai, ka khnai jakoit. Te ïohi ka don ka jakoit, ka don ka khnai, kata ka Sintex um. Phi trei ban die um? Phi trei ban die um? Hap khot, hap sait ïa ka sabon, hap ïa ka shot bha. Khamtam ïa ka khnai u la hap, u la phut, u la sma, ha shu kynjing bha. Te dei ne dei dang ïa ban pynkhuid ïa ka Sintex. Ngin ïa ban buh pat da ka um kaba thymmai. Te ka jingmut hangne ruh ba ka dohnud jong nga ka jong phi kam dei ka dohnud kaba rim, ngi donkam ïa ka dohnud kaba thymmai. U Paul u thoh sha ki nong Korinth, to ngin pule khyndiat. 3 lynnong dkhot ba 16. Ka shithi ba nyngkong sha ki nong Korinth, 3 lynnong dkhot 16. Phim tip ba phi long ka ïing jong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. Ka lewar snieh kaba rim barabor kam long ban buh ïa ka waiñ kaba thymmai. Ngi donkam ïa ka lewar snieh kaba thymmai. La thoh hangne na ka konpa la pynshai, sngap ka ong ne. Hynrei ïa ka waiñ thymmai dei ban buh ha ka lewar snieh thymmai. Kaba mut ka shai kdar, ka lewar snieh ka dei ka dohnud jong phi. Mynshuwa phi long ki briew kiba dukhi, phi long ki briew kiba tynsih, phi long ki briew kiba isih kiwei. Hynrei mynta pat U Blei u la pynkylla dur ïa phi ba kane ka waiñ kaba thymmai kan ym buh ha ka lewar snieh kaba rim, un buh noh ha ka lewar snieh kaba thymmai, kaba ka dohnud kaba thymmai ka jong phi. Namar u Paul u ong ba ka dohnud ka dei ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka shong U Mynsiem Bakhuid, ka shadem jong ka hok. Ka shadem jong ka hok. Ong Ephesus. Kane ka dei shadem, ka dei ka jaka shong U Mynsiem hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Kane ka khlieh, kane ka helmet, ka jingïada kren jingpynim, ka main, ka jingmut pyrkhat. Ngi donkam ba U Blei u pynkhuid barabor ha ka kyrteng Jisu ngin ïoh ka jingpynkhuid. Nga ainguh ïa U Blei. Nga balei ma Trai me ai mynta u bnai me ka waiñ thymmai. Nalor kata ruh u sniew 2006 ka dei ka lynti. Ka waiñ ka ktien jong ka jingpyntip ba kane ka waiñ thymmai. Na don na pdeng jong phi, ka sdang lut kane ka waiñ. Ka sdang lut. Ka sdang ban bteng. U Blei u kwah shisien ban pyndap ïa phi, nga wan thiang. U Blei u pyndap shisien ïa phi. Namar nga sngewthuh u don na pdeng jong phi ha kane ka jingïaseng. Phi sdang ban leh tlot, phi sdang ban ai daw kumne kumtai. Te namar dei ka daw, namar ka dei ka lynti, u kwah ban mynta ka miet kan da full kane ka wan thymmai ha ka dohnud jong phi. Ka jaka shong Mynsiem Bakhuid. Ka Mynsiem Bakhuid ngim lah ban im. Ka Baibl ka ong, lada ngi ïaid da u Mynsiem, lada ngi im da u Mynsiem, ngi long ki khun ki jong U Blei. Lada ka dohnud jong ngi ka rim, ka sah ha kajuh ka jinglong, ngam tharai ba ka jingim jong phi ka kmen, phi suk, em. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei. Kane ka miet U Blei u kwah pyndap shisien ïa kane ka wan ha ka dohnud ka jong phi. Ba phin nang ïoh ïa kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha phi. Phin nang ïoh mad ïa ka jingpynshlur kaba kyrpang jong U Blei. Kane ka wan kaba thymmai ym lah ban buh ha ka losnieh kaba rim, ngin buh beit ha ka losnieh kaba thymmai, ka dohnud kaba thymmai ka jong phi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ba ha kane ka miet ko para bangeit, U Blei u kwah ïa ka dohnud kaba thymmai kane ka miet. Ephesos 4:24. U pynthymmai ïa ka mynsiem bad ka jingmut ka jong phi. U pynthymmai. U Jisu u pynthymmai. U pynthymmai ïa ka jingmut, ïa ka mynsiem jong phi. Ha ka kyrteng U Jisu. Ilaba shekere laboka. Ki apostol ki duwai ha ka kamra kaba haneng. 120 ngut. Bad ka la dap da ka wan. Kiwei ki lyngngoh. Ki lyngngoh. Ki kyndit thret ïa ka bor ba phi la ïoh. Ka wan hiar na bneng. Ki la kren thylliej. Ki kren thylliej. Ki batai. Katkum ka jingai bor U Mynsiem Bakhuid. Ki Kam ki Apostol lynnong ba 2. Kiwei ki ong ki la kdang waiñ thymmai. Ki briew ba kdang ha U Mynsiem. Ki briew ba kdang ha U Mynsiem ka don ka jingïapher. Nga dei da u ïa kiew klas man ka snem, man ka sngi. Ym dei ba sah klas. Ngi hap ban kiew klas. Te ngi donkam ban kiew klas kane ka sngi. Phai tang dei mynta. Ïa ban kiew klas da ka jingpynrit, da ka jingaiti jong ngi. Ngi donkam shisha ka jingstad ka jong U Blei. U Blei u ai kane ka bor ïa nga ïa phi. Ka long kane ka jingai jong U Blei. Mynta u snem 2020, ka pyrthei, ha ka pyrthei to, U Blei u pyndih na ka khuri kthang, na ka khuri ksiar jong u. Ong u Jeremiah sha ka pyrthei. Sa peit mynta ngan ïathuh ïa phi na ka kitab Jeremiah. Ngam kynmaw, ka lynnong 51, ba ka 17. Ba U Blei mynta u snem kan don kaei kaei kaba U Blei u pyndih da ka khuri ksiar jong u sha kane ka pyrthei, ka jait bynriew baroh, ka jait baroh ha ka pyrthei, ki briew ki hap ban mad ïa kata ka jingjynjar ha pyrthei to. Mynta u snem nga sdang. Ngam lah ban klet ha ka 6 tarik jong September 2018. Ba u snem 2026 ka dei ka snem kaba kham pher na baroh naduh 2026 shakhmat. Te namar kata ka daw ngi donkam ïa kane ka waiñ jong U Mynsiem. Haleluya. Hap ban duwai shuh. Ha kane ka sngi Monday, sngap, sngap kane ka khubor. Bor na pdeng jong ngi la leh sting, ngim don bor shuh ban duwai. Une u jumai uba phi ïohsngew ba u briew ai jumai, u jumai mynsiem u khih bha mynta ha ka pyrthei. Une u jumai ha pyrthei ïa ruh un sa wan. Te namar kata ka daw ngi hap ban long ki briew kiba duwai. Lehse na pdeng jong phi sdang leh sting. Sngewbha, to ngin pyrkhat sha shisien. Ong Trai, ïarap ïa nga kane ka miet. Pyndap ïa nga shisien ka jingkmen, ka joy, ka waiñ thymmai. Haleluya. Mynsiem da ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid u don ïa kane ka jingïaseng. 30,000 tam ki don mynta ka sngi. Mynta ka sngi. Wangiel, ïeng hapdeng ïa kane ka por. Wangiel jong U Blei. U kdup ïa nga ïa phi, haleluya. Wai ïa ngi ka waiñ kaba thiang, Joel 3:18. U pynjaw ïa ka waiñ thiang halor ki lum rit. Ngi don halor ki lum. Ngin ïoh mad ïa ka waiñ. Ka waiñ. Tang ka por phi pyndap da dap ha ka waiñ thymmai. Tang ka por pynduwai, oh, haleluya. Haleluya. Phi peit ka jong phi ïa. Ari, tu pastor balei nga kren ti. Haba phi mad ha waiñ, ha ka waiñ, ha ka waiñ jong U Blei, ka pynkarin ka waiñ thymmai. Iya. Haleluya. Oh, haleluya. Ngi ba. Haleluya. Tum ngi. Ka tu di la sne ba din. Ka la sne ba thymmai. Phi duwai. Phi shu thok shu wan di lo. Nga u Paul thok. U dang u nang ïa la bi. Hapdeng ngi shu thok. U nang pynshai por phi jong Mynsiem Bakhuid. 8:26. Sting nang lo. Haba phi duwai phin sa thok shuh. Namar balei? Uta u Mynsiem u pyndap ïa la shlei de la u. La long la jingïohi. La jingïohi ha u Mynsiem. Kine ki lyngdoh niam ïa i kine ki synran jong Jisu. Ba ki la duwai. Ha, ki la kren thylliej, kine ki la long, oh, kine ki la khleh bit. Bad don na pdeng jong ki ïong, ki la sdang kdang waiñ thymmai, ki la kdang waiñ thymmai. Nga ainguh ïa U Blei. Kam lei lei, na ki briew, ki la khleh bit, lei lei. Lei lei, na ka pyrthei ki la khleh bit, lei lei. Namar ki apostol jong, kine ki la kdang waiñ thymmai. Kine nang mir, la khleh bit. Kam lei lei, u Paul u thoh. La pyndap ïa ngi ha kane ka jingshong Mynsiem Bakhuid. Ki synran jong Jisu pat. Ka ong kumno? Ka ong pule. Ki Kam Apostol lynnong ba. Nga ainguh ïa U Blei tang. Nga ha ka por enjoy u sien. I long jong nga tang tang i peit ïa. Iti i duwai kumno. Mynta ka tang tai la sngewthuh ainguh ïa U Blei. Namar kata ka por ïa nang don ha ka lewar sni kaba rim bi. Te mynta ainguh ïa U Blei, U Blei u ai ïa ka lewar sni kaba thymmai. Te ka thoh ni. Baroh te ka kyndit thret. Ba ki la ïohsngew lyngngoh lyngngai. Ki ong baroh ki, ka mut aïu kane? Na kiwei da kaba beiñ ki ong ki la kdang waiñ thymmai. Ki Kam Apostol 2 lynnong, dkhot kaba 12, 13. Hi. Sngewbha ïa U Blei, nga kren kata da ka jingpynlong mynsiem jong nga. Nga kynmaw ha u snem 2007. Nga la trei kum u evangelist. Shu kri barit, nga ki barit tam. Haba duwai, haba duwai. Phi tip haba duwai, phi sngewthuh kane. Oh, nga ainguh ïa U Blei, nga kynmaw ki por. Duwai la phi sngewthuh. Oh, phi sngewthuh ka met. Nga ainguh ïa U Blei, ngam dei nongrep hi, ngam dei nongrep lane nongpoh pynthor, ngam nang. Nga ainguh ïa U Blei, ngam lah pynkhreh u snem 2008. Haba duwai, haba duwai, haba phi sngewthuh. Don kaba duwai lagi sngewthuh. Haba jia ka mariang lagi. Nga, don ka por ba la jia la ka jia. Hayu mani usha. Oh, ha. Kiwei nga ong te la ka bit. Ka bit. La ka dang. Haba la ka dang de. Ngi la ka dang de. Ngi la ka dang jab la da bam jab. Ngi la bam jab. Bam bit bam jab. Ngi la bam bun. Ai, wan di si ka dang. Ngi la ka dang si si boi tong. Ye ye. Ye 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 lo. Ngi ba ngi ye lo. Haba la bam la ka dang la ka dang. Pyn haduh na taliat ang tu ka. Smear pok. Hynrei ka waiñ jong U Blei ka pyndap ïa ngi ka jingkmen. Ba la ngi kmen, ngi ïoh ïa u Mynsiem. Kiwei ki ban mlei. Ainguh ïa U Blei. Namar kane ka waiñ thymmai ngim ju buh ha ka sngi kaba rim. Barabor duwai ka la wah miet kaba thymmai. Phi bym ju duwai, duwai noh. Jubab mrad khlaw, phi tip. Mrad khlaw peit ïa phi. Ne kumne. U kata khlieh u phi tang ka wan thymmai ne. Amen. Ne dang tang ka wan thymmai ne dang tang shuwa. Jubab wan mrad khlaw. Mrad khlaw wan tang na snem stem. Te ba shuwa u wan ngi donkam full tanki. Kum i ba na. Haba leit jingmut hap theh umphniang full ka taxi jong ngi. Namne. Te ngi ruh mynta ngi donkam ban tap full, tap full tanki. Ka tanki ngi to long ka mynsiem full. Kumno im ha ka jingduwai shangit. Ngi duwai ha u mynsiem im da ka jingngeit. Ko ïa U Blei. Ki ksuid ki synran jong U Trai haba ki duwai, ki ksuid ki khynñiuh. Amen. Balei? Ba ki dap da u mynsiem. Ym dei ka degree. Kam dei Petros, Ïoannis. Kim dei kiba nang mestad. Kim dei kiba ïoh jinghikai na Jisu. Ba dei da ki pynleit bor ha ka kamra kaba hynnin. Phi don ka kamra ba hynnin. Phi jem khohsiew, phi duwai, phi duwai, phi duwai. Oh, haleluya. Hadien ni step, step ka met. Lada sma lu. Nice, nice, kin jing mas mas ka jong. Ka nang mas mas ep, haba phi duwai, mas ep haba phi duwai, kata ka best do. Ka jong jingsma, ka jong jingsma ep haba phi duwai, khuslai phet, na ka snam shu ka da phi. Haleluya. Mynsiem U Blei u kwah ai ïa ngi ha kane ka miet, kane ka wan. Haleluya. Kaba dak, kaba biang. Ngi dang donkam ban duwai shuh. Ngi dang donkam ban aiti shuh shuh. Haba aiti shuh shuh. Haba aiti shuh shuh. Haba aiti shuh shuh. Haduh ka dap ri. Haduh ka dap ri. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba kaba lai. Ba ïeng skhem ha ka jingngeit. Sa shisien. Wat pynleit ïa u Mynsiem Bakhuid. Wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba kaba lai, to ïeng skhem ha ka jingngeit kaba phi la ïoh na u Jisu Khrist. register kane ka miet. Kumba thoh ka shithi Kolosai. Khyndiat ngan kren ïa kane ka bynta ka wan thymmai. Ngan peit Kolosai. Lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 8 bad ba 9. Uba la ïathuh ruh ha ngi ïa ka jingïeit ka jong phi ha U Mynsiem. Uba la ïathuh ruh ha ngi ïa ka jingïeit ka jong phi ha U Mynsiem. Na bynta kata ma ngi ruh, naduh kata ka sngi ba ngi la ïohsngew, ngin ym man thait shuh ban duwai, haleluya, bad ban pan na bynta jong phi, ba pyntrap ïa phi da kata ka jingtip shaphang ka mon jong u, ha ka jingstad bad ka jingshemphang bad ka jingshah mynsiem. Kumba phi la ïoh hikai na u Epaphras, u para shakri ba ïeit jong ngi, uba long nongïalap ba ïaneh jong U Khrist na bynta jong phi. Kine ki bangeit ki jong U Trai, kiba la ïoh hikai na Epaphras, u para shakri ba ïeit jong U Trai, u long u nongïalap ba ïaneh U Trai. Phi la ïoh ka jingïohsngew, ka jingïalap na kane ka ktien ka jong U Blei. Ïaneh ha ka jingïeit, ha ka jingtip, ha ka jingshemphang. Baroh. Wat pynlip ïa kane ka ding. Wat pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. To ïeng skhem. Ka shithi Paul, Philippi lynnong 4 dkhot 1. Namar kata ïeng skhem. Ïeng skhem, New Line ba dei hikai ïa ngi. Ïa ka New Line ba dei ha la ka laiphew. Kumba ong, sngap ka ong kumne. Kumba phi la ïoh hikai na u Epaphras, para ba ïeit, uba ïaneh ha ka jingïalap ïa ka gospel U Khrist. Bad u ong, uba la ïathuh ruh ha ngi ïa ka jingïeit ka jong phi ha U Mynsiem. U Blei u long U Mynsiem. Ïa dei da ka longshñi kaba rim, ka long kaba thait ban shakri Blei. Ka ïathuh ïa ngi. Phi sngew kumno ha kine ki sngi? Lada ngi shakri da ka doh, ngam tharai phi sngewtynnat. Hynrei namar phi la mad ïa ka wan thymmai, hato phi lah ban shakri lang da ka wan barim? La ka wan barim, hap ïaid da kane, peit kane, ka khlieh, is not very suda. Ba kane ka kyrdan decree. Hynrei ka wan jong U Mynsiem ka don ka jingshemphang, ka jingsngewthuh. Nga sngew ïa U Blei. Ka Baibl ka ong hangne, namar kata ko para bangeit jong nga ba kiba kynmaw hi hi, ka jingkmen bad ka jingpansngiat jong nga, kumta to ïeng skhem ha U Trai, ko hep ba ïeit jong nga. To khnang ngan pynslem, ngan ym kwah ban kren slem na ka miet. Lightly, wat pynlip, wat pynsngewsih, to ïeng skhem. Ïa kaba phi la ïoh jinghikai, kumba ong kane ka shithi Paul, Epaphras u para shakri jong ngi, ba long u nongïalap ba ïaneh jong U Khrist na bynta jong phi, ba ïathuh ruh ha ngi ïa ka jingïeit ka jong phi ha U Mynsiem. U ong hangne, sngewtynnat ban ïa dkhot 9, na bynta kata ma ngi ruh, ma phi ma nga. Amen. U don U Jisu kan ïarap ïa ngi. U dei pynslosting, u dei Jisu. Na bynta kata ma ngi ruh, naduh kata ka sngi ba ngi la ïohsngew, ngim man thait shuh ban duwai. Ngin ïai duwai. Ngin ym man thait shuh ban duwai, ban ïai duwai, ban ïai duwai. Khlem duwai, duwai khlem da bun, ka Baibl ka ong. Haleluya. Ba kata ka wan kaba kmen ïa phi. Nga ruh nga donkam shuh. Nga donkam shibun ïa ka wan kaba thymmai, ka nang dap haduh ka la slei. Haleluya. Ba khadduh ïa u Paul u ong, to ïeng skhem. Kata. Ïeng skhem. Ho. Ïeng Hap long ki briew kiba stad. Ka ong noh ne. Ba yn pyndap ïa phi. Sngap phi. Yn pyndap ïa phi da kata ka jingtip shaphang ka mon jong u. Ha ka jingstad bad ka jingshemphang bad ka jingshah mynsiem. Ba phin ïaid kumba dei biang. Ahe. Ba phin ïaid kumba dei biang ïa U Trai. Kaba pynsngewbha baroh da ka pynseisoh ha ka jingleh babha baroh bad da ka nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Bad da kaba phin nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Sngewtynnat phi, ngi ïaid bad U Blei. U Blei un ïarap ïa nga, ïa phi. Nga pynkut noh ïa kane ka khubor. Bad shuwa ban pynkut, nga ngeit phi la ïoh ïa ka waiñ ba thymmai mynta. Amen. Duwai bha, wan man thait ban duwai. Ngin ym man thait shuh. Ngin duwai, ba ïa duwai, ba ïa duwai. Haleluia. Ïa, ïa, ïa. U Mynsiem Blei. Haba u pynkhih u Mynsiem, ki don pat kiba duwai, mo, kiba duwai jat jat. Kato la jong ka jong ka jingai. U Blei u ai ïa nga, to me, ïa phi u ai la jong ka jingai. Ïa phi ki rangbah, ïa ki longkmie, ki samla, u ai la jong ka jong. Bad tang kawei kaba best don kaba khot. Ngi long kiba ïaineh ha ka lynti jong U Trai haduh ba kut. Amen. Ba ngin duwai ha U Blei. Hooid, kata ïathuh ma nga ïa phi. Kato ka dei ka jingpynkhih ka Mynsiem ba nga la mad ïa u. Nga mynta la syep biang. Nga la syep biang mynta. Sngewtynnat bha. Tang ma phi wan hajan nga sma syep bha mynta. Sibit nga duwai ïa phi, phi shu sma syep. Nga ainguh ïa U Blei ba hooid, ïaleh ban ym tah seng than. Ma kata seng ruh ba ni king ba ïong ka khreh ni. Hap, mo, ïa nga shimet nga ha ba nga ïa kiar ïa ka seng. Nga mynta ngam khlem tah seng. Sma syep mynta. Ainguh ïa U Blei. Ba tang ïa wan ïa phi. Haba ka sma ka snam U Jisu. Ka snam U Jisu. Kata ka dei ka jingpynkhih ka jong U Trai. Ka ban pynthymmai ka dohnud ka mynsiem jong phi. Ba na mynta ka miet phin ïoh ka longïing kaba thymmai. Ka mut ka dohnud kaba thymmai, ka dohnud kaba kmen. Ka jingkmen kaba khraw tam ba phi ïoh, ba phi la ïoh ïa U Jisu. Amen. Kaba ar phi ïoh ïa U Mynsiem jong U Blei. Kaba lai phi nang ban long ki briew ba tang. Ïa ki khynnah tylli ki soh jong U Mynsiem. Shuwa pynkut. Haleluia. Mynta u bnai May, June, July, August, ka kham pher. Ka don ka jingpher. Ka don kiei kiei kaba kham pher. U bnai September. September. Mynta u snem. Shane. Ka kum jong U Mynsiem. Ka duwai jong U Blei un ïarap ïa nga bad ïa phi. Ngi donkam ban dap shuh ka jingtip, ka jingstad, ka jingshemphang. Te ngi ainguh ïa U Blei ba U Mynsiem Bakhuid u ai ïa ka jingseng shisien shi bnai. Te ka daw nga kyntu ïa phi. Kumba ong u Joel. Kitab Joel ong noh, pynjai kaba thiang. Ha wan recharge te. Ha wan recharge shisien shi bnai. Phi nong West, phi nong Jaintia, wan nong Island, ïa ka dei ka doh. Hooid, ka long kaba eh, ba phin wan man ka por, hynrei U Trai u la ai ïa ngi ïa ka khubor, tang shisien shi bnai ruh, ka la long ka khubor ba khraw ïa phi. Amen. Khamtam ïa ka wat sha jngai. Te nga kyntu ïa phi kane ka wan kane ka miet, sngewbha wat khih jingmut ïa ngi. Ïa ngi wan. Namar ba tang kata ngin peit ïa u kan jia ki jua kine ki saw saw bnai. Ha u bnai August, September, September ki shu. Ka don kita kiei kiba U Blei u pynpaw. Te nga ainguh ïa U Blei. Ba ngin, nga ïathuh phi tang headline na pdeng jong phi paidbah. Ngin peit aïu kan jia. Te ngi duwai ïa kane ka miet, kawei ka jingduwai ainguh ïa U Blei. U Blei u ai ngi ka jingkmen. Nga kmen, nga kmen palat. Nga shlei ka jingkmen. Ba nga ïoh ïa ka jingim Jisu ka jingim jong nga. Ainguh ïa U Trai. Oh, ka dang kren ka step ka dang ka met. Sa nguh ïa U Trai. U Blei ka khuid phi ba. Kaba ngin ïa duwai. Ba ngi nang ïoh ïa ka met ba koit ba thiah. Amen. Ngi donkam ka jingkoit jingthiah ka met. Duwai ïa lade ba phin ïoh ka jingkoit jingthiah. Kaba lai, duwai ba phin nang ban ïeng skhem ha ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Kaba saw, duwai na ka dei ka seng jong phi. Kaba san, ngi duwai pastor, ki nongïalam baroh, ki nongtrei ka kam ka jong U Blei. Ngi duwai ïa ki balang Khristan, ki para Khristan hapoh India jong ngi. Haleluya. India ka don ha ka jingma, tang ka jingduwai. Nga ïa kane nga ïa lang. Don. Namar ka map India ka kylla blue. Te ka kylla blue dei u snem 2018. Trai bni kata ka map India ka kylla blue. Te duwai ba U Blei un sumar ïa ngi. Nang sumar. Te ba khatduh, duwai kaba phin sngew mynsiem. Ngi ainguh ïa U Blei ngi la ïoh ban duwai baroh shi sngi mynne. Te ha kane ka miet ngi duwai kaba U Blei un ïalam. Ïaroh ïa duwai. To ïa duwai. Ainguh ïa me Mynsiem Bakhuid. Jong i bangkut bangit mynta. Ira ba Khristan.